penong ba kadai ka jaka ka baju botam te kum ka present data hi kam dai kum tha andai ya ka jing ka pollution hi tengima hi penong ba ka banihat ka imla penong ba ngin su penksang ba ka khud namar relatif hi ketika ke industrial area ka ba kindan hi ki ka jing penjaklia lani kita ki la benong ki jing bambut jong ki factory ki kendon baka state pollution control board kala tha te kendon be ka jing chaklia ka ba ila benong ta benong ba kadai ka ba chaklia tam partai te kat kum ka present data te rai de piwa to lab hi ba kam long ta te wat kat taru na kaleng ka government hi ka pollution control board ki officers baro ilai system ilaya persang hiban kumno ban streamline hak taglanti ba ki rules and conditions ba ki deban follow tang ba ka jingkhut kan sa kan ne te nakleng jonga hi kum badan sarkar tingilayo ban ya kendu naga force por bini adon ki jingpen snow nang ba ki industrial setups kino units ki badan po baniat kin buat bekat kum ki kendon nang ba ka area ka badan hak dia po baniat kalong ka area ka kuat dan nang ta ko ru ki deban so thu ru ki deban tip ru ba ka baniat hi gandai ka area ka deh po border bat ka Assam deladap hi poi lar pi ken na tu na jingking na to jingking borni de village shapo pina cross ke jingking borni shapo shakleng ka mon de hiat ka de ka Assam dengan thai pitip boro ki industrial units ke bubun hak po yang ka Assam side ro de ka complain ru kami na ki nong song snong ki bubun ki issues ki pair ki lara ki ba long ki ba shongnya hak ba ki lapan pawe ki jing nama ba nakaleng ka ki industrial setups ki badan hak ti ka thain ru ki bun ki ba penmi ki tam ja clear te nakaleng ka sarkar nakaleng ka pollution control board ru ki lai le stom hi lai persang hi banyo ka coordination dekat bat ka Assam Pollution Control Board nang ka Central Pollution Control Board nang kumta kumno bikin la ban penduna ya kenika jingmi jong ini kita dan jaklia